Mereka por ni saya kendang ini. Tapi kendang. Anu mereka. Halo. Anu mereka. Ka enforcement wing jong ka khasil satrumos district council lengba ki executive member ba pair ki babat yak na treat ha ki por ki bralek no ki jupha kendang na kabanta ki bar jala ki bosong dukan klem license harut surong ha themi mulong kini ki bar jala tang hadien khniat por hadien bralek phai ki lai shong dukan biang halor kani chief executive member ka khasil satrumos district council uba titus welkhain ulapan pau ba ka jingyo lat jong ki bar jala banle ki kam khai klem don ka trading license hapo upur usam jong ka council ka dei namar ka jingklot jong ka enforcement wing jong ka KHDC ya ka ni ba titas ulapan pau ha ka jingle ban kendang naphang ki bar jala ki ba shong de jingde harut madan ki ba klem don satya ya ki kot kisla ki ba byang kum ki trading license ki ba dei ban yo na ka office jong ka KHDC hakani ke jinglei ban kendang hapo ke jelam jong CEM uba titas khan laidon lang rengkat ru da uba rangken sai kharbuki ubade UEM bape yak na trade bat ka congress kharpuri ka bade ka EM bape yak na market ha ka jinan lang CEM ka hima meliam nolor ki menteri bat ki enforcement ka KHDC hakani ke jinglei ban kendang kilas dang na stan sora bat bu terter shadu sajan mot pran bat lasyam badon sibun ki dukan ki ba ombyang ya ki kot kisla na ka liang jong CEM ulopatha ya baro ba ki dei ban khang khardap no Mereka por ni saya kendang ini. Tapi kendang. Anu mereka. Halo. Anu mereka. Anu mereka. Stop ni kan. Stop pak lang stis nengi. Pak. Daramat kali ni kalau Oke license kan, ini license. Kendang teh kendang teh. kenapa sini kendang? Kendang teh kawan teh. Question apa? Punya license ang berapa? Wei ban begini. Ndai ba tiya ba tu ban ong. Kali sini kurang nikah. Stop. Seven wing. Pelang situ. Kawen lu terus. Kini hadirin bagi lalek mangilu kan long hoi tek mo lek ya Ini kini sebentar kami garpu. Cuma kali kami ikhtiar tahun tadi. Busa di sana. Jeruk kopi wala kopi di sana. Resepnya di sana. Harga raka. Oh, mobilnya. Pasal? नहीं कम से कम दुकान में रखनी चाहिए ना दुकान में हाँ जब लाएगा तो खोलो ओरिजिनल अभी बनना तेरो कोला लेके आओगे हाँ पहले बंद करो तब जाओ बंद करो आज का दिन के लिए बंद करो बंद uang ngadang submit sepo office ban ngim sa lao mi bu thang chua receipt pin ni buat sing ara ma de municipal penap sata bon abi bon dulu kan abi kan de नहीं अभी kan bon dulu kan अब sim Bisa supaya tan baru. Hah? Bentar. Bentar kan. Sudah mau ini balik. Kadi jong kadi. ini gini kan hap gini price penhap Elias ini. Oh Muhammad Elias. How many get trading lesson? Hah? Trading lesson udah 6 dan. Betul.
Twice na. Ramadan dah tambah untuk badai bahkan saya ini Ramadan dah lektor. Oh, to off no sa kini ki light, kini ki you. Ang baro CCTV kini. You. Syongki enforcement hang ni sangat. Operate hang ni ban close lot ni. Ngayu i ya ka jing inside mat nong ka jing don jing kini ki breu ki banabar ki basuan ban di madan kini ka put usam jong ka yodo. Tina takadaw ngelawan yalam bat ki enforcement bat ban be sendan ni kini ki breu namar ba ki deitang ki nong syong madan ki bomdan kini kot sla ki bebiang ki bomdan ki trading license ki bebiang te takadaw ngalaong ki staff ki jonga ba ki dei ban penti kena ba kini ki breu kim dei ban syong biang kini ki saka kajing khenla kan wan no nakapor sakapor bat kumjuru ngilarung ki kat tukat ni ki dukan bat ngilalap ba kim don ni ki trading license bat hoi dek si mentaka singi nom la ban khang sandet yaki ndai ke don ki proses ka bangin le ban ai syukur siki bat kumta tertet bat hadin git hap ban close lut itu kidukan ki bangi lawan mentan ki bomdan ni trading license kamla banda keno kedukti anu ndai ngasngo ba yamentahi tong ini simlang ya ke jingkit le ba nadu usim ke imam liem ki menteri nang taki enforcement ki jungiru ki ba nakapor sakapor ki ju lej ya kam ke jongki hindrei ngai iba kalong kumju si kumju te takadaw nakaliang jongi ke isi mentangi sa simkhia baki enforcement ke jongiru ki de ban pendan kam ki hok ya kam ke baki trei mdei tang ba syuong ba ngila yu kam kala biang hindrei ki de ban pentri kam hok ke jingmut enforcement kalong ban pentri kam ya kani ka ain ke bangidon ka trading by non tribals hakaba nginum ailat ya ki priu ki banabar bakin syuan ban khai pateng hangani kari ke jongi kem dayo ya ke trading license tenre ha ke jo por pat ka nongrim hi ke jongi ke isi kolong pat kumdei bangi ong ba ngikwa ya we pu we dokhar lani briu banabar ba unio trading license ka tarung kam dei ke jingmut jongi de ke jingmut hi kolong ban penduna tenga sultanat mentaka sni kolong ba hadin bun snam banga jui bagini gimadan gimadia gini dukan ki jusyong de ki briu ki banabar tenre nga sultanat menta bangai i ki pardo persnam lecong ba ki yo ban syong bat hakendong haken srot ban sing i hap ban ya ngakentui ki paj baru ba kin ya snok tilang namar ba ka perthei menta kalong ke batan tengah isen ya kiru bangin syuong ba ki syong hasurok ngi ban be no ya kiru dre ha ba ki dei pardo persnam ngi ngakentui ki paj baru ba kim dei banda sowet ya ki namar ba kiru kiwan hang ni ban kamai kendoi jokpo ngamla ban ra suloi klamyo license kadem dai kamu ngihap apply soal ke license ngi satiap suloi lani ngamla banyak kali kamai klamyo ya ke permit kalong kajuru kani ka triet kalong kaju kamu kini ki bre banabar kimla ban operate ya business ke jungki tempat yo license te kalong highly illegal tena takadaw ngin persyang nakaliang ka jongaru ban ngidon lang hang ni iam triet ban penti kena bagini ki breu kiba klem apply trading license baki numyo ru ya trading license nama gila ada penkain lepai ka bat mentan rung adang keli UCB ki menteri ba dang don em ki ba syong madan hapo yodo ya kani rung ikwa ban penti kena manta kasengi te ya kani ngan ailat UCM bat ka hima ban penti kena ya kani ban ai ka report sanga hapo stayo ban penti kena baki ba syong madan hapo yodo ru kim dei ban don weiru bar jela ban syong hapo yodo amadan takoi light no tang kitu ki bladon dukan lak slam ki bladon ki trading license ki babiang te wala ka taru ngakentui ia mitriat hang ni ba wat kitu ki dukan ki badon hapo yodo ki bomdan ki trading license ban penting kena bagi de ban khang Kena ba kitu ki dukan ba belakang tasi ki membeteng syuong sai si kena ngan pha ki enforcement ki jungi bagi de ban le ka kam bagi de ban la atau bati pimbuan yang kecing kentu pada enforcement banwan jurep man kasin sitio ngila bu ya ki ka rutin bagi dei banwan checking man kapot te nadu mentahi ngi iba ka i hakaliang ka jonga hi ngam i long ngam long satisfied ya ka rukom trikam ka jongki ban nangni hi ngin sa simkhia kom ka isi ban ensure la ni ban pentikna bagi ni ki enforcement jongi ki dei ban wan tre ka kamman kapot da ka buburom ni ki enforcement jongi ru ki wan ki su wan kum tu su kali pidon kot asla da bomdan kamut kim pendap ya ka ai ka ba ka office ka ptha iki tena takadaw na ngalong iki mentan bangin sa simkhia ban penting kena bagi enforcement jungi kide ban le ka badai kadi ka jingwan jungi kalong ba ngi pen kendet ban riu ru ya kinong tre ba kai ka bangi ngi kwa ngi thrang kai ka bangi sliang kadi kani ka jing angnut ka jungi kum kinong nong yalam kalong ba ngi kwa ba ka ai ka an ka bangi ngidon ngi kwa ban enforce ka